Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki pat ba nong shong shnong jong ka mau ngap kli shnong kila pun pawe ke jing bitar halor ke jing penslam uling do ka hima mau plang ban penlong ya ki election je rang ba shnong bekran ber kila pathai ko bol mda sngi balang ka arpusan terik jelia war jar arpusan ki rang ba ber ki long me jong ka shnong mau ngap kli shnong kila ong balada uling do ka hima ai ka nugu juba ka pen hun ya ki kin je rang ba shnong hi minta Hakmat ka office rekam jong uling do bat kin salit pan pat ka sernot na ka district council kila pun pauru ke jimpitar namar beminta kala yat la kumbalai snam ai ke shnong kam don yu urang ba shnong bapura bat ki jimentoi jong ki pat ba nong shong shnong kila dolut Aku benar kon siam ai kublai au blai terkendan bal senga la lum kerki ya kenika dia rally ke jongi o ki pat ba kim simla eno ya kata ke jingkot kerki ke jong aku mu convener nomor ni kum ke shnong ni la sa kun suat mata la lais nam pura de daga jingle dan bor jong uni uling do jong ka hima mau plang ba klamburom su wadia ka haikut klamburom su wadia ka district council ru de na takadau na kaliang ka jonga kumu convener ngalakot kerki ikipat ba keniawan baniya rally ban penpau ya kejing persya ya uni uling do halor kejing islam jong u ya kejing jit jongi ya kirang ba snong ke banlong kita kinang pait kinang kmi na ka banta ka snong ka jongi Kikimat tai company kita ka pelong bapin ang bau nang da o klemburam jadi nang sesuatu habai dai bakta na kalyang jong ka haikut kala ai da kapor na ka bata jong uni uling do wan pelong ya kanika election ban cerang basnong ngrai na kalyang jong uling do klem sim la burom ula pendile ka da kumno namar ba imat kabut jong u ka basalan dian ka bai kasnong jongi kan songsuk kan sangsan dina takadau la pendili da kuntu da kumni hadian kata nalor jong ka district council kala ai ya kata ka hukum bai uban pendam no ya kajingji di orang basnong rena kalyang jong uni u lingdo la pendili biang habi de bat kini kasi atu pinjam na nadu menu long jomdan rumah senang su na ka ikada habi de bat kini ha kajing bomdan su ya orang basnong kala long license menta de na kadau ka jingle jong ni lungdo hi ban penken jubor ya urang basnong haba ulawan po kasnong kathaw ka jongi ha ka jingsya kum ulungdo ubalong kum unong yalam jong ka hima uladai banwan da ka jing songthu re hosi ulingdo upani penban da kata ka jinglong ka basniu ka jongu ban pen kiwin buat ya ka darbar kol along ru ado ban pensai u eksang rang basnong jongi ru ailat su dena takadau bat ka jingle jongu ka la suweng jing jendat ba ya urang basnong ka ba mentau la long kumu eksang rang basnong dena takadau dan empat aga jingjit rang basnong hagini ki singi hagini ki puar bla na du lais nam bla ya dan rang basnong chu mereka adan em ka jingjit adu mata ho na kalyang juga kut badan burom kala pha banjit andre kadi ka taktik jong uni uleng do ban penyakun da kitu prakilang persya da ukenteu borlang langsti buat u asterlan kriam kata kini ki sitim kemut kiju mun akalyang jongi kesnong ngimyo bani semata pat kata ban jit ya orang basnong kata ka jingjit dei jakat nungut balai bat pemyo ya kata ka balai kan penhun kajing bang penhun jong uni leng do ya yang ni kalong halor kajing 5 munition jong x rang basnong jongi ailat ban fai ya ka 5 munition hang ni banjit di orang basnong jadi kata kajing bang penhun ban akalyang jong kiro habakila yele ya katuka election banjit di orang basnong kadi tangkabut situ jong leng do rangkat bat jong kitu kibreu jong acting Kamut uling do ujit hi kenya ki kertong banyak kon. Ujit hi. Abai dia kata ujit hi uling do. Kamut kitiu ki ladon kadil jongki banjit hi. Dena takadau. Abang i u eksang na basin hi lawan ban fai min sanang niro mailat su. Dena takadau. Kikimat ki bah kamar ki bah pipi dawam ta pila poy hang ne ha. Festri kam. Kimat ki bah hakmat do kabangi dawang ni bangen ailat uni lung do tang sikenta. Ba un pensai lor jingi balai ba upen slam banjit ya kirang basnong ban penong ya collection ban jit rang basnong kata kamat ngen aila di usi kenta lada ma umla ban pensai na kalian ke jongi bahi kumba hapo ka kendon jakai ma plang ka ong ba sistem badam ka majority ngila banjit ka kendon jakai ma plang ka bala pas au arjar arplai kata sistem badan ya ka majority ngila banjit temantar ngen pen iya kata balada uni uleng do jakai ma plang umla ban pensai po jong ka sikenta ngen jit hi ya orang basnong tiba bahi semua dia kata dal te kali kata kan mar nadu nam arhajar ar kalai pu tarik ba windok la weng ya rong ba sinong
ke ngimdon su orang bat sinong bat hakil jual kita minta kelabuk baju ke bakrau nak kementar jong itu sinong hakil yang baru ya ki development ke fair ke badi banwan ko sinong ko tau im yo su namar ba wat ya ke NOC lane ho ga NOC nang ta di sini ki jual kam ki ba ni dong kam ki government ukang din mar ka kadau ba ini kon binari lah kon bin ya kan ni meeting pak dak na do po sinong wat hadu ni kasih konta bang nyak ini relevan penpau perca ya ulung do namar ba umdan ka jing sokya lan ka jing kit nang ta kata ka baha kam yat yang ki ka imlang ka salang khamtam ya kan ni ka sinong mangap ki sinong kalong ka wen ki sinong bapo jo kan hi mau phang henre u ya da kompong na ka benta ban long ka jing penjar ka jing pen koordinat ya kinong sinong hi baro we ta ka jing sokya ka jong aku winung sinong badan hapo jo ka mangap ki sinong Kelaban batai kan dia halor kecing sia. Ben atau kedai kecing yang jong dak ne kedai semua itrekam jong sadas nang kelat kurna. Ha kaban kong kadai ka jingbeng jubor na kalyang jong do namar kadon ka jia tuku ha ka kam snong bat ka hima te de namar ka kadau ba uweng te hendai kan ka por trekam jong ka jong romba snong kat kum ka bang ibu apo ka snong ro klakut te namar ka kadau ni dawa he tenda ila kuno ban longo ya ka jinggit yo romba snong klang bakan wanra ya ka jimentoy babon apo jong ka snong ka tau Ang namaring yo iba menta nalor kirang ba tiladan na kilong kemi kiba yami nasion senang ban banjit kemai yo nong yo orang ba senang ba pulang ipi bukan gisim bentana Namar ba jadi ha ka jingle jong ulen do ha ba meneng pongru la ong hi banyaji no rele tek ya ta khateng ru sia te kapen ko fai ke nyangi kum kinok so senong ha senong la thao te ka chi sia te ila tep ta kapten ki aji sala dai ban tep bet ade ban ai bet nong khlam ki nong so kan su kun hun mo re kum ni pa ta la lai sna mi te long i la su i pinding te ne ka long ka pa pengo ka ba so si bo hi ka snong ka thao te menta patangang ong la ya ong lang ki nong so snong ba kha la da mi hi ka mot ngin le hi menta sing ngin ya thung la ka thung no da ubarim la da mi ta ka mot kan nya ta ka ba jai la da mi ru ka mot ngin le hi ta ka ba jai ka mot bangin ya thung hi no pinjit hi de pi ba ke te kecing siam jong pi pat hakin ke senang jong pi ka de ha kata ka bam don ta no ba senong na mat kila le thembor ken ki thung da tau ting ro ba senong ki pidan em ki ha po snong po thau bom don ba snong karo ka par yo le ka jing po la ka senong na du bam ya yo ro ba senong teng la du lo dikin du pe ndai la ka long ka tres pas ni la ka long hino ki bangin yo ya kene ka jing mento simet la ka long ha ki no ki bentar long kiskin ki pe ni la du kan hadu kan mentah wan ya kata ka skin kata ka jing tre si pas ni lu kamut empat yo ila do lo hi mentah lo lai snem ai num yo dai tang ka jing le tong do ni pen pao pat kan na dau len do na dau so sen hi yang ki khun jong ki khun ga ra yot dai to mi no mentah kan ban ya yo nya ji no da ka basuk bat ba ni nya lak no ne kita ki nya tai ini pinin pat ka meeting hapo senang ngin ya jit be hang ni hi po ka office ng ma be ma plang pen bana be hang ne pen bana be hang ni bang jit namar ba ngin su la sha su la lai snem ni la sa kun suen ya kum tai ngin sim be ya karai ke barang ba kum ba ki pa ga hi ki la rai ngin ya jit be hi hang ni bat ngin sa ha ka jit tip su ni leng do ba la na ulin do nang prang ya keniru leng sa ka jit tip sa ko district council pan ya kasanat yang ba pada ru kan ngam du su ya kata kelat ni tu bawa nak sertaran ni bawa nak ni lo ni jadi ni snong jong apa kumuwe na kinong snong jong ma snong te habang yim don yorong ba snong kuma pa mat ni don ke ji te namar ba ni don ya ka majority ka babyang namar katang ni don ya ka hok ba ngindawa ya kan ka benta ba banjit yorong ba snong ban pensungum tak mat jong do ba namar bangidon ya ka majority ka babyang bangin yo banjit bal ada uman maknaru mentah hingila banjit kuma
keren da yuwin ya kilong ba molong kon binar na kam tajong kan ni kai rally kan ni kasi tang kini ki kintin bang kwa ban kren bat ba namar ba kan pelak no ne kan weng no ya kini jing ha ka imlang ka salang hapo jung ka sinong mongok sinong